ngangan ong ipi pitem kani ke jingle isen e hibrobor kadi ke jing hikai ke bakla balai nga ong tangan pensyai lor jong kata ka jing le isen e kumbala hikai de kini ke balang kristan hakani ke jaj bendu jungi kadi ke bakla balai nga ong bakadi ke bakla babun hi ki bayarap bale isen e ini hakani ke jaj bendu jungi kilik bakla kirap ti yarap tang bakilik bakla pan tiam bat kayarap bat ka kwa nam kwa burom kani kede kijing hikai ka bomdei mdei de bangang ong bet ba mdei banyaram bat mdei hiru bangang khang ban le isnei henrei kani kijing le kijing kam bala hikai de kinungi lam balang kristan hakani kijaj berujungi kari ko bakla himdei ban isnei yaunu ubri ubom isnei yala dia sto nginomla ban isnei yaunu ubri ubom isnei yala dia ngin isne yaw ta ubriu uba isne yala dia bat uba panjingiram ngide ben isne hok ye kita ki brio tang bahakani ke jaj benriu jungi ngangan ong ipi umala unang kamai da kom se abla jong uduko udang kamai na ka se abla jong handai ki brio ki bayu iki khmat ki badon ki ti ki jat bali ki panjingiram pide ban so to ong ta ken ubamala udang kamai da kom se abla jong da phimnge lepet yang tua khmat mot pran mo khmat kilon mot pran chu bandung siyo kimala kidang kamai da kum se abla jong kibadeko kidang kamai na kum se abla jong ti balei pede ki bar biang ka khmat ka khmut ka kti ka kejat ka sentur ka ktien na dong sadong ki biang lun handrei balei pede ki pan jingiram kani kedi ko bakla bat balei nyahap di ajing isn ya kitu gibri go biang ka kti ka kejat ba biang ka khmut ka khmat ba biang ka ktien thlit balei ngili ajing yarap iki balei pede ki matla ngimla ban ajing yarap balei ki deko ngimla ban ajing yarap pi ngabu jing kali kala halor jung kani ke jing yalam bakla mo jung kitu ki ba ngit kristan ngabu jing kali kalai kani te balei pede kini ki matla ki hap ban le di muja lani ki haban li di kwai dong lani ki hab di sensar lani ki hab pitrai lada pikwa bantip e kata e gajing si sha shua bangan jubab kade ni kamdei gajing kran junga di sim interview itu ki matla sto ti li sim interview ki matla li sim interview ya kitu ki badko mo balai ki ya yang halaki jung kidan sto namar balai ngangan ong ipi banle isne ya kino ki brio ki ba phile isne bar saring duri ki sapni social media ki ba phi ajing rap ma phi ki kane baro am kade na kamanta ka jingmanto jong phi kamde na kamanta jong kito ki ka jingmanto jong kito ki ba phi phi rap ka jingmanto kade phi na kani ka daw ba balei bangang soong ipi hakani ka jaj bedu jungi ngimde banle isne war ikon suat pitep namar ukon suat ru udon ki malik udon kitrakan rat mo ukon suat ru udon kitrakan rat ban ka jakari kon suat ru kidon kitrakan rat ban balei bang soong gumta sto balei soong gumta konsuat ru udon la kajong kakur bat katu je kar konsuat ru don la kinong paniat jadi nak takara yangi ha kajat ru jungi pidi ban sai bhai ke eg banga pachai mata kamir pitip hakariti rustor jungi mjudon konsuat ra la dangi khen ket kum kata kariti rustor jungi namar kadon kakur so haba kadon kakur temi konsuat na mi konsuat na habada kadon kakur ti habadan kita kibalang bale don kam banyo jigirap nano namar ba borobor hi kita gibadon ha kabalang hi kino senyangi kabalang bat lada ki kerdu maki dei kabalang banirap yeki
om dei ban panji rap no ngide ban skong tu ong ta namar kinong ilam balang kide ki kan rat jong kitu ki banget balang bat kinong ilam dustur kide ki kan rat jong kinong ilam dustur bat kinong ilam kur kide ki kan rat jong kitu ki banget kur tian na kani kadaw pi kwa bani kran saka epan bangang nang percaya pi namar hakajat ben rujungi kidon ki kan rat mo ki kan rat jong kakur kide kinong ilam kur ki kenrat jong ka dustur kide kinong ilam dustur ki kenrat jong ka balang kide kinong ilam balang te de na kani kadaw pi kwa ban pen mi nia saka epat ban nang bu jengkeli nga namar balai pitip balai nga saong kumta ki babun hi ki bapoi jakari konsuan ukpa udang don ukpa udang don yap tangka kami kikur pedeni ban ai sumari ukpa kim ai tang ba dalit bu jakari konsuat kamut kisngau dai pi na kani kadaw lada piya cakaan uno khelung lani kano khelung lani kano khana lani uno khana lada nang don ka kemi lani ayap no ukpa kata ni u khana kimde ki konsuat balada yap no ka kemi udon ukpa kita ki khelung ka khelung ne ukhelung kimde ki konsuat namar ukpa ulaban pet rayap ukpa ka kemi kala ban pet rayap ka kemi ukpa ula ban pet hanre kan ne ka dustur jong ka jat beru jungi bat ki kenrat jong kata ka khana ne ukhana ka dei ka kur lani ka dustur sto bat ka jakari konsuat per ban pet kita ka dei ka balang de halor jong kani ngangon opi kam don jingmut ban isin ya kibri ku jungi keren skar arba keren yalap skar arba yalap tang ma bar khoj kani ke jing hikai kadi ke bakla namla ban pediang kata pret hakmat jo ka an nai sei kinia nai penjerong thelit kumba penjerong thelit bayalap balang kristan nai penjerong thelit kumtu hakmat jo ka an sto hakmat jo ka an ngai keren sipang jo ka an hakmat jo ka an phimla ban penjerong thelit kumba penjerong thelit haki comment jong pi ya ki YouTube channel jonga sto bat hakmat jo ka an phinomla ban pertasla ijri ijaj benriu kumba pi pertasla ban pengop ikipat ba hakmat jo ka an phinomla ban yalap politics kumba yalap politics haki rensan politics ki jong pi bat hakmat jo ka an phinomla ban yalap hima kumba yalap hima hakani ijaj benriu jungi bat hakmat jo ka an phinomla ban yalap kur kumba pialap akan kita beri ujungi so namar hakmat juga an don kambit ka proof don kambet ke jing pensisa bat don kamru bapin saki don kamru bapin wara sabut kata kadai ka an pidi masung tu angta na kani kadaw daring video jonga nang nong kong li pi ong ba uni udi ba that ke benrio ngang ong that ma that terkhong te namar abu pile bom dei te namar rayu that ne bang ha ban bam ru namar ka do masir ka bang tel da bam do kseu ru la that ne long thik kum do masi wal ka do kseu ru namar musung thu ra dia that ko do blang ne do masi ne do sneng la that ne itu ki beri bom jumlien bam do ne na bam me kanu no do terkhong ro ne kim sung thu ra ka de do ne ka de do sneng ne ka de do da that ko do beri tip si ai ken that te jadi na kata-kata ngangan ongi pi kan ne kariti dustur jongi hi kari ke bathat yengi kan ne ke balang jong ka jinget kristan hakne ke jongi kari ke bathat yengi kan ne ka kur hak ka bangi nginget hadu mentaru kari ke bathat yengi ka that maki bathat nangkong bangar nga sathat nyamar di bathok ka dustur di bathok ka balang di bathok ka kur bangar nga sathat kumni namar balai bapia thok palat mar balai hikai thok kakur balai hitai thok ka balang balai hitai thok ka dustur nak takadaw ba nga wit nga that nyamar pia thok palat nak takadaw nga rings na nag video kanang banyo ka proof sto banyo sabot kasaki kasatar dalit ka an pi badai na kani kadaw ken bangang kwa an pensai pi